UMLA Barem berundang Aiktian Keseng National People's Party NPP ubah Himalaya Moktan Changpliang. Ulapan pau da gejing syania ba gejing trishtom jong sarkar MDA kebayalam nek NPP kandon gebenta kebakrau benwara gejing job na gebenta kurtong Keseng Dr. DRL Nonglat. Hagenik election shteng samoy na gebenta ka Lok Sabha. Habakran bikilat patai kubor hasilong hak arpun rio trek ujemang arajar arpun rio ubah Himalaya Changpliang ulapan kenmau bala prasnem bak NPP kelayalam mega jela badagi ni kisnem ke sarkar kelala banle shibun ki kampen roy laga deh kleng ki surok yeng skul kayok kokot ke jela dak bon ra aru ki skim dak benta ki long kemie ki samla bak kinong rap ki balapan mentoy kinong shong shnong bor ulapan pau ke jengkermen ke bakrau begini ki skim ken kren brio bad ken pesu tho kinong yok mentoy banwan cakmat ban kershan yau kertong ke NPP ulang ba ke kon hagen ki election steng samoy kan omde tang bat uwe kertong na ko keseng Nrai kandai bat barok ki kertong ki ban mi bene kun. Bat ke NPP ke buram ki kertong barok namar ke jingi kun hi kan long na ke bentaban job. Ulang cucu bagi jing pen kre kini ki election steng samoy kalaya ceprang bali i ke jing kershan ke bakrau na barok ki constituency yau kertong ke NPP u Dr. DRL Nonglat. Ba ki paj ba ni smutu ki shania ya ka parti NPP but ka ba kongsan e kadai ka ba upaj ba ulas lang banyo ya ka jing shania ya u candidate jungi u Dr. DRL Nonglat u ne u candidate jungi u dei u breu u balai ba ka jing nang ka jing start u dei u breu u batit ba ya ka kam politics bat kumju u breu u bala bantre ka kam naman ngilayo i ya ka jing tre jong u kum u president jong ka khasi otter society ba kum no ulala ban pen kongo ka sarkar ban declare official language ka ktin khasi tenginge bat upai baru nge ba anda u job uni u candidate jungi un poi sate sapo parliament but un penrung ya kan ka ktin khasi ha ka khndet ka bapra jo ka constitution tenginge ba ki kam dang bon ki ba ni dei bangin le sakman baka campaign jungi kan nang yai matakas ni dang wan phai na nongstoin apo nongstoin meneru ka jingkan bas kalong ka ba he hadu ta tabu pai ba ula bon ba but nge ba kat dang mi kisi but kat ni ke jaka ba ni dang late ban kan bas election o pai ba undang mi jakmat susu ban snap ya ke jingkren jong candidate jungi ba o candidate un pensyai susu ya ki pai ba ya ki kam bat ya ki issue ki ba u unra syate siapo parliament onda ujong ka jingtre jong ka sarkar ka don ka benta banwan ra ya ka jingjob ya uni u candidate jungi u Dr. DRL Nonglat mendala prasnem ba ka parti NPP kala penya ya ka sarkar hapo ka jela jungi bat hakini ki prasnem nilai i bon ki kam development ki ba kan ka sarkar kalala banle pila banyo na do ki surok ki sengkien pinpe ki school pinpe ki building lani pinpe ya kanu no ke development la kalong hakaroi kapar aka yo ka kot aka kamai ka kaji omdei tangata kani ka sarkaru kalale bahai benta ki longkmi kalale bahai ki nongrat kalale bahai ki khod samla jungi bat lami ki scheme ki paper ya mata jong ki baro makin yo ki scheme marwai nange bakine ki scheme kine gi jarap bakani ka sarkar kala ai ya baro u pat ba nong snong kan kren brio bat kan yarap ban pun sutu ya kita ki bayo ya kita ki jing bentoy ban kershan ya uni candidate jongi bat nginget bada ki kam ki bakani ka sarkar kala le ki issue ki basakut las lemba ka issue jong ka border lane ka issue jong ka ktien ka khasi language but ka garo language ka ba kila declare official amdai tang kata dang hakini kisni ngiyo i ba da ka jingtre shitom jong o chief minister o Conrad Sangma la yo ban penrung de ya ka ktien khasi kum ka subject hapo ka CBSE ka taru ka lalong ka kamba bakani ka sarkar kalale
ia benta jongi tengingit ba ki isu jong ka ILP ki isu ki badang sa badai bandra syate support Delhi ban perung ya ka ketien khasi haka 8 schedule kita baro uni u kandidat undang yok mensir ban trai borba Delhi lungba ka jingkershan jong ka sarkar jongi nang ni na po state na po